Hakis baban kya ki jing jar bat kalanga upait ba uud haki jing pang ba shirkay manoban snow tu ya ka jing shitom ba pai donu manoban kner ya kikti ban pensyai ya kalenti manoban kner ya kikti ban pensyai ya kalenti Late ayara u doktor bas baru ba arden kiken jola kikti shaki bapang bashitom da kam sim basbun bat ka jing it bashisha kiwan ban shakri ban penpet ya kikmat balorni ai jing kermen ya upai pa ubadu pa jenjang Kam don ka jing snow pair lam ne ka jing kan shil yang kmat shaki kepa jinjar ki hiar ban don rengka kak tien ba ai men sim bat ka jing sumar ka ba pha kapan kmen ya ki kmat balash leida ki umma ki long kum ki mati jong ka jing sine Late ayara u doktor bas baru ba arden kiken jola kikti shaki bapang bashitom da kam sim basbun bat ka jing it bashisha kiwan ban shakri ban penpet ya kikmat balorni ai jing kermen ya upai pa ubadu pa jenjang ai ba ublay nong bu nong thao un the ki jing kerku haki kam shakri jong ki man la kasni kanam bat ka kerte kan pernai kong ki klor namar katangir wai ban ai kublay shipon eyaki Shaki bapang bashitom ki pen poi ka jing kmen udak dap uba arden ki u ai kublay api